Ka sakhi kaba shai kdar, kaba ngim lah ban mutdur wat da ka khmat briew. Wat u ki tower, saw tylli ki tower mobile kaba la wan shna da ki company ha une u bynta jong une u lum, ha une u bynta bad hangtai uwei pat u lum. Ha ki snem 2006, 2007 ei ei, ka mariang, ka bor mariang, ka tied ka sympat kat haduh kaba la pynlong ïa u tower ban bthei. Ka Raid Mylliem hapoh ka Hima Mylliem ha ka sngi Saitjaiñ ka la pynlong ïa ka jingthung dieng ha u lum Shillong ha ka jingïalam u Lyngdoh ryngkat u Sankur Kharwei Kur ryngkat ki khun ki hajra jong ka Raid. Ka jingthung dieng ka long ban pynlong biang ïa u lum uba dap da ki dieng ki siej, uba shongkun shisha, uba shong blei dem blei. U Pyrta u Shutia ka Raid Mylliem u Bah Agent Star Kurkalang u la ong ba u lum Shillong mynshuwa katkum ka jingïathuh khana ki riewtymmen u dei u lum uba shongkun, uba shong u Ryngkew u Basra u Lei Shillong, uba ai ka jingïada ïa ka Raid Mylliem bad ka Ri Khasi Hynñiewtrep Hynñiewskum. Shuwa ban thung ïa ki dieng tynrai kiba la wanrah naba la thung shuwa na ki tynrai dieng kiba la phut na kiba la don lypa ha une u lum bad la leh ïa kane hadien ba dep ban khnong ban bishar. Ha une u lum ym bit ban leh ïa kino kino ki kam jakhlia ban pynjot ïa ki dieng ki siej kiba don ha u lum kumba ju long naduh mynshuwa, hynrei u Bah Agent la ong ba phewse don ka jingleh bym suidñiew ha kaba ki don kiba pom ïa ki dieng bad pynjot ïa ka khlaw kaba tap bad leh jakhlia. U la ong ba katkum ka jutang ka paw shynna ba kumba la pynkyntang hyndai, ka sakhi kaba shai kdar ba wat saw tylli ki tower mobile kiba wan pynïeng ki company ha ki snem 2006, 2007 ei ei, ka bor mariang ka la sympat haduh ba ki tower kin bthei lut ploiñ, namar ba ka long kum bym suidñiew ïa u lum kyntang. U la kyntu ïa ki paidbah ba wan ïaid kai sha u lum Shillong ba kin burom ïa ka mariang ban ym leh jakhlia ne leh kam i sait met, ïoh ba ka mariang kan ai jingsneng ïa ki. Shuwa ban thung ïa u dieng la pynlong shuwa ïa ka jingduwai ka kñia ka khriam halor une u lum. Ha kajuh ka por u Rangbah Justin Well Kharkongor u la ong ba ha ka por ba leh niam mynta u snem ha utei u lum u ther u slap bah, hynrei mar sngewtynnat ïa u syiar u la jah jar bad ka bneng ka rang kdiar. U la pynsngew ba sa shisien biang u lum Shillong u long uba phuh uba phieng bad kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki hajar bad u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Kumba la pynbeit da u Lyngdoh bad ïa nga ruh la khot la phone da u Lyngdoh ryngkat ki paralok ki ban ïa wan ban ïa shim bynta lang ha ka jingthung dieng hangne ha lum kyntang jong u lum Shillong mynta ka sngi. Namar katkum ka jingpynbeit kum u Lyngdoh uba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka tynrai, ïa la ka jong ka hok bad ïa la ka jong ka nongmei ka nongpa, kaba u Kynrad u Nongbuh u Nongthaw u la aiti ha kitai ki ñi ki kong, ki mynshuwa ki mynphang, kiba peit kiba khmih naduh ïa ka synshar ka khadar haduh ïa ka niam ka rukom, haduh ïa ka shongsuk ka shongsaiñ, ka bit ka biang na dong sha dong jong u khun u hajar, kaba u Lyngdoh ryngkat ki san kur, ki 11 kur, kaba ha ka por mynshuwa kaba la pynïaid beit pynïaid ryntih da ki myntri san kur 11 kur. Bad don ka por ka snem haba ki myntri kim lah ban pynbiang, kim lah ban pynbeit, lane don na pdeng jong ki kur ki bym don ki myntri na kino kino ki daw ka bym lah kiar, u Lyngdoh u pyntip sha ki kur bad lyngba ki kur ki phah ki jied ïa uno uno u rangbah, lane u samla uba na ka ïing la ithuh ba long kum rangbah ban pyndep ïa ka niam ka rukom, kaba katkum ka jingithuh khana jong ki riewtymmen haduh kine ki sngi kiba mynta ba ym ju bit ban sangeh ïa ka lehniam jong ka raid lem da dei na ki daw ki bym lah kiar eh, hynrei dei ban pynïaid beit shakhmat. Te kat na mih kawei ka snem sha kawei pat, na kano re ka daw ngim lah ban tip, ka nang tlot noh ka rukom pynbeit, ka rukom pynïaid ïa ka niam ka rukom. Kat haduh ba la ïathuh da ki riew tymmen ba une u lum mynshuwa u dei uta u lum uba da i shongkun shisha, da i shongkun shonghok shongblei shisha, kumta u lum kyntang uba khraw, ba shong u ryngkew Shillong, u blei Shillong jong ka Raid Mylliem, jong u Sankur u Khatwi Kur, bad ruh uba la ïa burom, ba la ïa tip lut da baroh ki khun Hynñiewtrep Hynñiewskum. Bad kumjuh ruh kaba baroh ki khun Khasi, khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, ki burom ki ïeit ïa u. Bad u ai ruh ka jingïada ym tang ïa u Sankur Khatwi Kur jong ka Raid Mylliem, hynrei ïa ka ri Khasi Jaiñtia lane ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum hi baroh kawei. Khamtam eh haba wan ka khlam ka ngo bad kino kino ki nemsniew lane ki jingthmu sniew jong ki bor nongshun kiba na bar ri lane kiba na kiwei pat ki jaka kiba kmut ban thombor ïa ka jaitbynriew. Hynrei haba phai haba kynmaw ha ka nam ka kyrteng jong u lum Shillong, u blei Shillong, u ai ka jingïada ban lait na kita kiei baroh. Sngi kum la ong mynne shakhmat, ngi kum ki samla ha kane ka juk mynta ngi sngew pang nud, ngi sngew sah nud. Bad dei na kata ka daw u Lyngdoh Kyrshan Marbaniang, uba dei u Lyngdoh jong ka Raid, u ha ryngkat ka jingkyrpad, ka jingïatreilang kine ki san kur ki khatwi kur, khamtam kine ki san kiba pyndep ïa ka lehniam ha kane ka snem kaba mynta bad mynjur snem. Da ka jingsngewkhia ki ong ba ka la dei ka por ka ïa ba sa shisien pat ban rah ïa ka nam bakhraw jong u lum kyntang ba shong hok ba shong blei, ba kane ka jaka shong ka jong u kan long kaba iphuh iphieng, kaba i shongkun shong blei shisha, da kaba pynjyrngam biang sa shisien pat, khamtam eh ban pynlong khlaw, ban wanrah biang ïa ki dieng kiba heh, da kaba sdang ban thung mynta u snem 200 tam ki tynrai dieng kiba kynsai, kiba la jied khnang, kaba ki la shim katkum ka jingithuh pateng jong ki longshuwa ki manshuwa, ba dei ban thung da ki dieng kiba ju don lypa ha kane ka jaka ha une u lum. Kata da ki dieng sning, ban da ki kynja dieng sning ki dieng sai, lane kiwei kiwei pat ki dieng met kiba ju don lypa ha kane ka jaka, bad katto katne tylli ki dieng soh kiba ju don, bad katto katne tylli ki dieng syntiew kiba ju don lypa ha une u lum. Hooid, ha ki por mynshuwa ki la don ka jingpyrshang ban thung dieng da kiwei pat ki kynhun ruh, bad da ki myntri kiba mynshuwa ruh ki la pyrshang hi ban ïathung. Ngi ïohi ka sakhi shatai sha shiliang, shatai sha madan. Hynrei ka rukom thung dieng ha kato ka por, lehse ngim lah ban tip bha ha kano ka rukom ki pynïaid. Tang ba katkum ka jingbatai jong u Lyngdoh ryngkat u riew tymmen riew san, ryngkat kine ki riew rangbah, nga la kylli mynne, ki la ïa batai, ki ong ba ngi thung, ym ba shu thung tang da ka jingkwah thung, hynrei ki da ïaid ruh da ka pan hukum na u nongbuh nongthaw, da ka pynsngew pynsngam, ka pan hukum na U Blei Shillong, ba da kum kino ki jait dieng ba bit, ba kham sngewtynnat, ba kham biang ban thung ha une u lum kyntang. Bad da ki dieng kiba wanrah tynrai na ei. Hynrei ki la ïa batai lut mynne, tang shu pynshai hangne mynta ba ki la dep ban khnong ban bishar, la shah u lum Shillong, la sngewtynnat u lum Shillong, la sngewtynnat U Blei Shillong, la shah ka bor Blei, ba tang ba dei ban thung shuwa da ki tynrai dieng kiba phut tynrai na kane hi ka jaka, bad ban thung ha ki bynta jong une hi u lum kyntang. Kaba ym lah ban shu wanrah nabar na kiwei pat ki jaka khlem da pan hukum lane khlem da thung shuwa ban mait phang, ban btin lynti da u tynrai uba don lypa na kane ka jaka shong ka jaka sah, kaba ngi lah ban ong ka phyllaw lane ka mynshem lane ka kper ka jong U Blei Shillong. Te na kata ka daw Na ka liang jong Lyngdoh naduh mynnin ryngkat bad ki rutymmen ryngkat bad kine ki rangbah, naduh mynnin ki la ïawan ban pynkhreh lypa ïa kita ki tynrai, kaba na ki jaka kiba la bun lymbung lymbung ha kawei ka jaka ki phut noh shi tynrai ar tynrai. Bad mynta ka sngi shatai sha shiliang phi la ïohi ki la leit pat ban ïathung ha ki jaka kaba la synlen kaba ym don shuh ki dieng, khnang ba ban pynlong khlaw biang sa shisien ïa baroh ki bynta jong kane ka jaka. Ju long mynshuwa ba une u lum u dei u lum khuid u lum kyntang ba shong Blei, kaba ym bit ban leh ïa kino kino ki kam sniew, kaba ym bit ban leh ïa kino kino ki kam jakhlia, bad kaba ym bit hi ruh ban pynjakhlia, bad ruh kaba ym bit hi ruh ban pom pathar ban pynjot ïa ki dieng ïa ki khlaw ki btap, ïa ki jingdon jingem kiba la don lypa ha kane ka jaka ha une u lum. Te kata ka dei kaba kongsan naduh mynshuwa, kulong kuma katkum ka jingïathuh bad katkum ba ka long haduh kine ki sngi ki por kiba mynta. Lehse da ka jingduna hangne hangtai ha ka rukom pynïaid ïa ki kam, ka la don ka jingleh bym suidñiew sha kine ki jaka. Ki don na pdeng jong ki khun ki hajar kiba marjan shnong ba kane ka jaka, lehse ngim lah ban tip na kano ka shnong, ki pom pathar ïa ki dieng, ki pynlong dieng thang ïa ki dieng kiba na kane ka jaka, ki pynjot ïa ki khlaw ki btap, bad ruh don kiba wan ban leh jakhlia, ban wan leh ki kam sngewbha, ki bret pathar ïa ki plastik, ïa ki bolor kiad, ïa ki bolor biar, bad ïa kiwei kiwei ki jingleh ki bym itynnad kaba i sait met. Te na kata ka daw kum u Lyngdoh ryngkat ki san kur khatwei kur kiba ïeit kiba burom ïa la ka jong ka hok, ka niam ka rukom, ka riti dustur, ka synshar khadar, bad ruh ka jinglong kyrpang jong ka raid kaba dei ka nongkynti jong ka raid ha ka jingpeit ka jingïalam jong u san kur khatwei kur ryngkat ki khun ki hajar. Pangnud i sait met. Na kata daw mynta ka sngi pynlong ïa ka jingthung dieng ryngkat ka jingpynkhuid kaba mynne ki longkmie ki la ïa pynkhuid, ki la lum, ki la tam ïa ki plastik ha ine i bynta i lum iba kyrpang. Hooid ngim pat lah ban leh lut ïa baroh hooid, namar ka dei tang ka jingsdang shuwa mynta u snem. Ngin snang bud ha ki snem ki ban sa wan. Bad ka paw shynna bad ngi ïohsngew ruh ïa ki khana ba kumba la pynkyntang naduh hyndai kulong kuma, ka jutang kaba la hiar ka skhem ka neh junom. Dei na kata ka daw ka sakhi kaba shai kdar kaba ngim lah ban mutdur wat da ka khmat briew, wat u ki tower, saw tylli ki tower mobile kaba la wan shna da ki company ha une u bynta jong une u lum, ha une u bynta bad hangtai uwei pat u lum. Ha ki snem 2006, 2007 ei ei, ka mariang, ka bor mariang ka tied ka sympat kat haduh kaba la pynlong ïa u tower ban bthei. Namar ba ka long kum ka jingsuidñiew, ka jingbym suidñiew jong ki ïa u lum kyntang, ki shna ïa u tower uba khlem don bynta ei ei bad ka niam. Na kata daw ka bor mariang kam shah, ka tied ka sympat katkum ka jingïathuh ba u la ingkhong lut bad kumba ka long mynta um don ei ei shuh. Lehse lada phi leit hangtai phi lah ban dang ïohi ïa ki dien kaba ki shna ba ki pynïeng ïa u tower bad ïa kiwei kiwei pat de ki jingtei kiba na ka liang jong ka company mobile, company tower ka wan ban shna ban pynïeng ïa u tower jong ki. Nga tharai phi dang lap, lada ngi leit mynta hangtai phi lah ban ring video ban tan ban long kum ka sakhi. Kata ka dei ka sakhi kaba ïa u lum kyntang ym bit ban lehkai. Ym dei tang kata, lehse kito ki bapli kiba leh ïa kino kino ki kam sniew sha kane ka jaka, kan don kaei re kaei ka jingjia ka bym sngewtynnat, kaba ktah wat ïa ka met ka phad jong ki, ktah wat ïa ka ïing ka sem ka jong ki ruh. Te na kata daw naduh mynta ka sngi katkum ka jingbthah jong u Lyngdoh ryngkat ki riewtymmen ryngkat ki san kur ki khatwei kur, ba lyngba kane ka jingpathai khubor, la pynbna ïar ba nangne shakhmat kito ki bym pat tip ïa ka khana, ïa ka nam, bad ïa ka burom, ïa ka bor, ïa ka jinglong kyntang ka jong u lum Shillong, ba ym bit shuh ban leh kum kita ki jait kam kumba nga la batai shakhmat mynne. Ym bit naduh ban pynjot pathar ïa ki khlaw ki btap, ym bit shuh ban leh kum kita. Wat tang ban pom ïa u dieng ruh dei ban da husiar, dei ban da phikir. Khlem ki jingbit ym dei ban leh pathar shuh. Bad haba wan kai shane ruh, shane ka jaka ruh, ym bit ban leh kino kino ki kam sniew, ki kam jakhlia. Haba wan, wan beit da ka jingpynlei, da ka jingkhuid ka mynsiem. Phi lah ban buh ka jingduwai, ka jingkyrpad, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Hynrei phi wan sngewbha pat ruh, phi shu wan sngewbha ban ïaid kai pyngngad, bam ïa ki lyer kiba pyngngad. Shon ki dur phin ïohi ïa ka mariang, ka jingtynnat jong ka mariang na une u lum. Hynrei ym dei pat de ban bret pathar ïa ki plastik, ïa ki bilor, ïa kiwei kiwei ki jakhlia sha ki bynta jong une u lum khuid u lum kyntang. Namar ba katkum ka jingbatai kine ba pyndep ïa ka lehniam, myn ha une u bnai May, u bnai Jymmang, myn ha ka 29 tarik, ki la dep hiar kane ka jutang, la dep pynsngew sha ki blei, la dep hiar ïa ki kyntien ka nguh ka dem lyngba ka kñia ka khliap, ba U Blei Shillong sa shisien pat un ïeng rasong ban ïeng ka hok, ban eh ka daw, ka rngiew ka rwiang u Sankur Kharwei Kur bad jong u Khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, ba une u lum sa shisien pat un long u lum kyntang uba khraw bor shisha, kaba la mana ïa baroh ki nongshong shnong sha kane ka dong ka thaiñ, sha ki khun ki hajar, bad sha baroh ruh lyngba ki lad pathai khubor, ba kim bit shuh ban wan leh mata madei sha kane ka jaka. Sngewtynnat ka long kaba ksai kaba sngewkmen sngewtynnat da ka jingïalam Lyngdoh Kyrshan Marbaniang, ngi ïoh ban wan thung ïa ka dieng hangne kumba la batai ruh rangbah shakhmat. Te na ka liang ka jong nga kumba la kren lut ruh rangbah shakhmat, ngam don ïing shuh. Nga shu pynkynmaw hi sha baroh ki khun ki hajar kiba shong kiba sah ha raid, hi ma Mylliem hi baroh kawei. Te ka long kaba ngi hap ban sumar sukher ïa u lum ba kyntang. Ngi dei ban ïa burom ïa u lum ba kyntang. Namar katkumba nga ïohsngew ma nga mynne kiba nga tip na ki riew rangbah ki ong hana mynshuwa ki dei uto u lum, u lum ba kdup. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Te nga kynmaw pat shisien ba ngan pynsngew ïa phi sha ki khun ki hajar katkum nga khor ngor ba pyndiap ïa ka niam ka rukom naduh 2026, naduh 2025 haduh mynta 2026. Te ka long kaei kaei kaba sngewphylla bad kaba sngewlyngngoh ha nga ha kata ka sngi 29 tarik hangne ba ngi pyndiap ïa ka niam. Te ngi pyndiap ïa ka niam hangne katba ngim put diap ban ot ïa u sir ka mariang bym slap ba kti sngi haduh ki khun ki hajar kiba ïeit ïa la ka niam ki shong ki sngewtynnat beit triang hangne. Hynrei mar ïa diap ot ïa u sir ka bneng ka rang kdiang. Te ngi sngew shisha kane kaei kaei ka dei kaba shong hok bad kaba shong nongrim na bynta ka niam jong i khun Khasi khun Khara, kong ka Bri Hynñiewskum Hynñiewtrep. Te nga sngew ban ong kum kine kein ki eiñ ki eiñ ki baroh kiba ong kein kum i ba bat ïa la jong ka riti ki dustur ban pynong hi ngim nym kheiñ ïa ka niam ka rukom kan long kaba eh halor kaba eh. Namar ba i hi kum ka jaitbynriew ngi burom ïa la ki tymmen ki san. Te nga ngeit nga kumba la ngi kren ki riew rangbah nangne shakhmat, ai ba une u lum sa shisien un long uba phuh uba phieng, un long uba ai ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem hi ngin don da ka jingïatreilang, ngin don da ka jingïasngewthuh jingmut lang ba kan neh kan skhem ka riti ka dustur ba ngin lah ban pynwan biang sa shisien pat kumba ka long, kumba ki la seng ki la dang, ki ñi ki kong, ki dot ki ïew, ki myndai mynthei.